jingpule woman kasmi. Kajingpule na kashithi u Paulus buku cha ki Krista tha Hebrew glenong ka baar kadkot san hadu khad ar. Na ba shem ben hapo ya ka perthei kaban sawan ka perthei bangi kren haki angel. Ha e la saki ya kane da kajing ong u e ubriu pamenda kin mau yu u ne u hun ubriu pamenda sumar yu u. Mela penlong ya u kendiat por kampo kendiat ban ya ki angel. Mela penpong pangsniat ya u da kanam bad keburam bad mela bu ya ki e baro hapo kikjat jongu. Haba pendem ya ki baro hapo jongu. Blei shem pensa klem pendem hapo jongu. Minta ngimpat yo ba ya ki baro la pen hapo kumne. Endre ngi yo ba ujisu ya uba la penlong kendiat por kampo kendiat ban ya ki angel upong pangsniat daga nam bat keburam namar ba ula pendem hadu kajingsha yam pan namar ba ublei ula yangi ujisu ula deiben mat ya kajingyam na kabenta ukhun benrio baro ki baro kilong na kabenta chong ublei bad da ublei. The shisha kalalong kabadei ba ublei haba uwan yalam bun ki khun sha kaburam un pen janai ya unong yalam chungki sha kajing pendim da kajing sha shidam. Uba pen kentang ban ki ba la pen kentang ki don tang uwei bad uju upa namar kata le ran ban khot ki para da kabaong ngan pen na ya ka kerteng jome ha ki para ngan rwa ya ro ya me hap deng ka jing ya lang ka ktien jom utrai kasam pra ka khot iwei bat san hadu kendai a try ko kin ra jungi kanu ka long ka bakrau buram ka kerteng jome ha ka perthei paro u ken ubriu ba me prakhat yu pen ban melathau yu kampo kendiat ban ya ublehi mela a yu ya kapangsnya jong kaburam bat kajing shongkon mela penlong kin rat yu halor ki kam jong ki kti jome mela bu ya ki baro hapo ki jat jong ya ki lang ron bat ki jinri baro ya ki mrat klauru ya ki sim ka sun bat ki do kha bajngi hapo duriaw atrai ko kin rat jongi kat no ka long ka bakrau buram ka kerteng jome ha ka perthei paro ka gospel kat kum Marcos bukhu kilenong ka baningkong kat khod arpu wei hadu arpu pra kilapoi ha ka pernang pat maryawan kasisa bad ujisu ula ledrum ha kasinakog bad ulasdang banhikai kibriu kibala yo sngo yu kila sngo bang pat sngo phela ya karukom hikai jungu shem la hikai kum kistat ein henry kum upadan kabor bar kum ta ubriu basyong su ula wanrung hakasinakog ban ula kerkai mikwa ayu langi ko jisu nazren mewan hangne ban penjot yangi ngatep medei medlong ubukhui jong ublei ujisu ula dumok ya uksud snapjar batomi no na ubriu mensim bamban ula penker that ya uta ubriu ula lengyar bad ula mi na baro ki briu kila lingo jlang bad kilas dang ban keli paramaki ka kane ka jajing hikai ka bathimai une ubriu udan ka bor ban ai hukom wat ya ki mensim bam khud
bat ki ko ngu yu ti mar ka nam jong u Jisu ka la priang ka leng ka thain ka lili ka gospel chong u try